Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya Joint Council of Trade Unions and Association haka khat artari urumpang arjar arpuan reo kalapenong nagajiyaki balapenong nagashpautli ki trade union apo agari ban persha akabede bagajingpen kala ka sarkar pedeng ya ka labor law haka ni gajiyaki ki kentop ikinong tray bank ka United Forum of Bank Union Meghalaya State Unit nangta kinong tray ka BSNL kata ka BSNL Employees Union kinong tray post office ki bala shongtha dapo ka shatri jong ka All India Postal and RMS Pensioners Association Meghalaya State Unit but kiwe ki sanjung hagani ki jiya ki ka jai hasanda umot dur ubok yang nangba hajan civil hospital Shillong kinong tray jong ki union repair ki la perta ki slogan ban pen pau ka jing persha i ka sarkar pedeng uba Edward Lynching General Secretary jong ka Meghalaya Joint Council of Trade Unions and Association ulong ba ka jindawa jong ki kalong ban wing yaki southly ki labor code balawandra klem jing slok ba ki trade union but ka balamanjur ha ka parliament ha ka por jong ka klam COVID-19 ka ba kim shimla aila de ka jing ki pat ba concern about the future generation. इनकलाब जिंदाबाद आवाज दो हम एक है आवाज दो हम एक है हम हड़ताल सफल करो 12 फरवरी का हम हड़ताल सफल करो 12 फरवरी का लेबर कोड वापस लो लेबर कोड वापस लो हमारा लेबर लोग के ऊपर लेके धंधाबाजी नहीं चलेगा लेबर लोग के ऊपर लेके Do not cheat worker for corporate. Do not cheat. Labor right is constitutional right. Do not challenge. Do not challenge. Labor right is our constitutional right. Do not challenge. Do not challenge. Trade union. Worker unity is Zindabad. Worker unity is Zindabad. Working class unity is Zindabad. Working class. Yang kuat ban ai kublai ya hukum ka district administration kepala ailat yang ni bangin pelong ya kan ka jinya demonstration kan ka jinya ki ka bajai ha kan ka jaka ka ba ilapan ding ai kublai ru ya ki press ba ai kuat ban ai ya ka kubor syabaro kinok song jong kan ka jela ba ngiduna mulai ketika hok bat kamram ke jong ngipat bangin mi sikmat banyak keren ya kata ka hok jong kita kinong tray la kilong hakan ulo ko benta ka bangi tray idon la ka jong ke jong takertan langit tray hakap kam kabaret tray kam krauru tray kita ka dignity kita ka kertan long tray kadai ban ya sikmat abang ngatray u way na pedeng kinong keren ba khmat jong i khmat jong a uday Dr. PC Nogi uday State Secretary jong ka Indian Lawyers Association taba ningkong kalong baik halor jong itu ki codes labor codes dikini ki labor codes na ki arpu kundai tali on pen red no satang southly hakini ki southly ki labor codes ki dan sipon ki jing ki ba kinong belas ni kinya kendo kamu kawai code on wages the code on wages act 2019 kani kita directly ban ailat ya ki karkhana di bawah nasyapari foreign companies bakin set up dak penrit ya ka door jang ka bai bela kata fixed floor wage
kaba kibu kalong tang sispa nyo bulay jengka sisngi mereka ailat pat ya ki state government ya ki jela ba pero bakin kinle halaka jong ka kam halaka jong ka lenti ban penkir ya kini ki bai pelah rei na kaliang jong central government kabu sispa nyo pulai jengka ani kan kita jur ani ka penselur ya kita foreign direct investment iban wan siapa kari jongi iban pentrai ki kam da ki beriu ki jongi ha kador ka bapok tam ladang ni pek katkum ka mandes lani ka hakabai dei bat kinong rap ru ni khen ka ta kiyo sanspa artusan ka sisngi ha ka rap karyang kata ka di katkum ka jeng khen na ka skill of finance jong ka sarkar ka jongi dikibaw nang ta don pa kini kicing ki bayar dai na ka benta ki kon samla jongi ni buon ki kena samla jongi ka kam ka jam hangno kingin ki samla jongi kin poi lada kumne ka sarkar ka don kalat ban trekam rei mana ban snai kita ki kam dei ka kamram jong ka sarkar dei ka kamram jong ka sarkar ban snai ki kam nias ngau mene masyapang ka MGNREGA na ka benta ki North Eastern State kilapun kela ya kani na ka MGNREGA siya ka Bharat Biksit Bharat Gram kaba kikintiw na ya ka jingbala kaba sispa singi kikintiw siya ka sispa arpusan singi na ka benta ki North Eastern State nihap ban buria 10% nilai apo kajela ka jongi resource ke rumdon ngimdon resource apo kajela ka jongi kaba borok di ongba ka sarkar jela jongi ka sulit ban pedang nakabul napo ka sentar kita ki kinong sonong kum kita kinong try ngidon haki jeka ki batray ki jeka try ba pero hoj mentang singi idon ki banks ki ba ya simbetah ni ka strike ki khang don pat ki bam baklam simbenta di aya ka jikersan hawai ni aduna ni sutho namar pa katkum ka jingi persang ka jongi along nila hamslam hi ban sab ya kanika notice sya ki constituent ki jongi sya ki set ki isnat trekam ki ba ni bro sikata ngi bun apa ni don kumkini ki jingi ki makin ki jingi ki ilong ban yarap ya ki kun samla ki jongi narangim sedang banyaki nak tentu ya ki nong tray la ki dei na state government la ki dei na kan ngono kebenta iba syakriah ka sarkar kimi sakmat kin ay ki kersan mar ka ki jongi amlong na kebenta jongi ngi biang ki kam ki jam naik public bam biang ka kam ka jam ka future ka lawai ki jongki kan election kini ki jing tengi yo sngo meneru sapang uniu ka seat bill apa dei sapang usembay ya uniu usembay omlom kinongrap jongi hado mata nyebuk sembay hi mulai dak lawan kita ki genetically improve seeds iba pintum kimi mulai yakini ka Amerika ka pek khamat ba ha India kadai ke jaka bakan yo ban yo ya ka kejat kan yo ban yo kejat ban kontrol ya ke agriculture sektor ladang ni berkat pa ya ka tarif ke ba ya ka India hapan siu sepo ke Amerika sa US they cut 3% tanpa ladang ki export na ka region ni ki salan sa po Amerika tang 0%. Kata Prime Minister jong ni wan usmo sarong ba negotiate namar bensuah lagi ang hado laipo 10% kataka ka tarif na day mau nre ni klempet pat ka backdrop 4% ka hapsil ke India lada di export satai nara ki import ki ter jong basna na po Amerika 0%. Ka jingdu no ngat jong no kadai jong kinong sna kinong thau tiar jong kari ki jong ni de abangi pek
ya kini ka insurans. The insurance sektor kini ka bela syak tak kan ban syak tak jur ha. Foreign direct investment kan 100%. Hak ni so sorong ba kata foreign direct investment kan wan in kami obun kepisah re jing sya nyon pat jing sya nyot ben pat di long show pisah buat haki bang so mata ni yo rate of interest ke bangin yo ano lai persen makambun dahang ni ru lastang ban kelah bang simet ya di bang apo kari au khat kendai spa nri ho kendai la pen kelai bun na ki bang na ka private banks ki kelah sa nationalized bank nri menta sedang ban merge ina sedang ban tengret wa ban tengret susu ki bang ban ong bagi kita ki bang ki apply tengi pe ka defense ru lastang ban popular nri persen na ka budget allocation jong arjan artusan la o artusan artum real tang real persen di ai na kata abha kemet ka puli ke putih nri artu persen di ai sha artu persen na ka budget di ai sha ka defense ho ni don kam ba kari jong ni kan song sngai na babun ki benta ni ki ki border issues dan ki threat di jing berngem na duwe kiri ban hiat ma ya kiri ho ni don kam ngai babun na pedeng jong kini ke defense bun mental la privatize la ai di sha ki Rio Simet dingi pe ke railway airport baru khai kini la ai ti lot sha Rio Simet de kene kadi ka jing e ka bakrau ka ba mangi kum kinong tre lane yim yang nagam ta ki khon ki ti jong ni ki ba ya kalawai ngin sa syakim ni mangi hi ati khon ti dile ayu mo ki akbor ba sidang don pertai denak ta ka daw dengan ngarungan penput di jingkiran jonga ta ka